kubur orang keren nak kena step. But nanti balai utrai uai kena kubur. Kapren jong ye kena step. Mau dia utrai nak kamu orang itu dia utrai jangan langkah. Utrai nak beriso baru cek ke ai. Kabaduna nak langkah ke jong cek ke ai kabaduna. Para beriso ke jong. Ileban puli nak nong raudinya nong bersam. Terdekat kebaat usau kebaat punyong. Ketian ke oblay ke ong. Nama kata lapak no kata ka benta ka keti na khmat jong ubat na tho ni ka jing tho. Te ka ni ka long kata ka jing tho ba na tho mene tekel of harsin. Kani ka long ka jing batai jong ka mene. Blay ula khain ni ma jong ni bula panwai ya ka. Tekel ta tho ya me ha gitara jur ka ashem ba meduna. Kata ka dei ka boble kwa yang abangan ya benta ba phiya ka ni ka utrai util nya ka jing im ka jongi ha ka diga bala ke e go play u si bol ke jing tuna ha ka jing im ka jongi ki khon ke jong ublei u kwa banyu ngi bagi long ki bajanai ha ka jing im ka jongi ha ka jing lenti ka jongi beli kwa ngi bagi coach katakan level kum kita ki khon ke jong habo pet ye ke jing em ke jong i bangi aduna si bon ki e ka bible ke thu ha ke kitab jing pen pau ya ka balang Ephesus narangi puli ha ke kitab jing pen pau nang puli tham si bon ki bai ka khot bible no bakan bat ye ka po ha ke kitab jing pen pau ya ka balang Ephesus boleh uthau tarajur ka wei pa ko ka balang ha ka kitab jing pen pau baru na breng jong pi tip idan sibun ki balang ha ka ni ka kitab jing pen pau kadang ka balang Ephesus kadang ka balang Smyrna kadang ka balang Pergamos kadang ka balang Sardis kadang ka balang Philadelphia kadang ka balang Laodicea sibun kini ki balang kita baru boleh uthau tarajuri ka wei pa ka balang baru bau uthau tarajuri kini ki balang uyo ilut ye ke jing duna ka jong uyo ilut ya ka aka ka bang semua tenat ka jing em ka jong narangi puli na ka ni ka nong ka ba ka dekat ka ba sao hamni utho wong bantho so angel jo kani ka balang Ephesus wong tho e kani ka e ke jinduna ka bakadan na ka jing ka jongka wong adan kani wa persha e pa fla e no e ke jing e jong pa ka banang ko ka ni wa na beng jong ni tu no e ke jing e ka banang ko ni utra aga por bungi IT nang ko su utra nim khen ya ka mi nim khen ya ka yong nim khen ya ka ai ke ro ka jing in ka jong ni ka men sim jong ni ka thrang adu ka ta ka men sim jong ni ka khlut adu ka ta bangi klai ban i no e baro nama bangi la i de trai pa la ki e baro ila i de trai ka dor ka jing long serang ka shisha kalau ban i ya utrai palat ya lagi ban i utrai palat dia lok palat dia kan lok palat dia ki khon palat dia ki ai baru apa dia jing i ke ban ko kabang i dan ya utrai ka por ya ai tin kong ya lagi ulai kwa ini bangin kam i ya palat ya lagi tu bagi tahu tadi jor ila ka tong jing em ka step kum no ka jing i jong i ka long i utrai hatu ni la kam i ya lagi ila kam i ya lagi bani
utrai ngira kham ye ki kam ki jam jong i bane utrai ngira kham ye ki business jong i bane utrai ngira kham ye ki khur ki ti ki jong i ki lok ki jong i kham ye ki kam ki jam jong i bane utrai hakan ba kerdang i dan hakan ka step ki khun hakan ba kerdang i dan hakan ka step ko play on adan kan ko persya ya pa pala ye no di ye jong pa ka banang ko to kan ma makata nang no pala hap no kala ka ba ko play on to kala ka ba mo kung kwai ni ba nang hiap su sa trai to ka ni mencuang dan ante hat no ka ba na mi kis ni nang hiap Hakapuar bang iyo try ng kong Jingrwai jong ikat art ta si sniru nila ban duwai nila ban le dia senang step haban demi ka basir jagi ka shoot shit hamne so ini ke lari ka step nang no nila hap no ku play om tu kala bomot le kita ki jing le ki banang kong lang kum tangawan ko lai phangan perkeriya ke jing pening syarat jota na ajaka jong Hatu, bilang iit mo yung try. Kung baha ka por, manginang IT tamay, yan ang kajong kajingim. Kung itota na jury, yan ang kajong kajingim, kan ka step. Bilang iit yung try. Kung ba, nakapor ka ba ng kong, kublay snowbhay ka balang FSS. Kala iyan o, ay kajing iba ng kong jong ka. Ukwa ay kabakan kala ka ba mo. Na kijing telat jaka paro bakan IT no era ka jong jing em shu la samla pula duno e kijing ie ka samla kijing ie ka baneng ko ka e kan dia la kala blak kijing ie ka jong samla yu samla ya ka samla ka e ka ban dia ya kata kalong ya no sen ka e ka ban dia ya kata ya kita ki brio kita ki beresi samla ka e ka ban dia Hatu samla usno tenat ni baka samla kan belat no ke jing iet jong kayu lani usam lani ka samla ba ule telat ule kumbomon ke ega banjia ka jing embrio jong ila da ka dia komta kan pelong bangin yam in snowsi ka pelong itu ka samla baka yam ka snowsi balai ke yukulam itsu nga balai ke ule kum ni nga ke ega daw Kaya daw ba uli kung niya nga? Lani kaya daw ba uli kung niya nga? Balik kay kulam iit siya nga kung ba siya iit bersikata nangalit siya yung lemon kam lemon kan pelong ika samla di usamla bakin iit bakin siya bakin yam bakin snowsi pang niya kata kam tamingi ikul sa ublay Ublay kuatay kasi iit na kasi iit ka dyan. Umpay ay ruang udan lut baro ki ay kasi iit ka dyan udan lut kaya ko ukwa. Tang kasi iit ukwa nangi. Atung ay na kasi iit kabadi ho. Ya ublay kasi iit ka dyan. Lay gilalet talat kabanang ikisni ngin anang let talat. Gil anang let tat ban sakring impoy shu sa kasi yaseng. Impoy sure to Bible study, impoy sure to get in your sink of a different point. Cookie corn is open. Had a wedding ear to peel to night and sack a joke, Nicolaya. Narala sack a joke. He don't come. He don't come. I mean, I beat my like a dog in him, but ye kept and see him to night. Hagating him the jongy. Ublay umpa satya. Yagating him jongy, but along the balance service. Kabalang sabdis kadon kakerteng ngain. O kakerteng tika imha utaha kumta. Kacha balay kakerteng kapaw ba. Andai hapo kadonut kreng undani AUM. Kadonut kalatali kalasuda kadonut kamdan AUM. Kakerteng tika imha. Andai ktian jong blade ong bakalong kabayap. Kani kabalang sabdis. Kadukot kalong balay kadukot kaba nang kong inga itu ay dijing na itong pa padan kakerteng ba pa em nday palong ba yap
kata di ke jinglong to ka balang sabis ka kerteng te ke ba imbahan de ke Henry ka long ka ba yap nimla ban mudur ma ya ubriu da ula yap ka kerteng ka im tinggi la so tham ka kerteng ka im de la yap la dan ha jingta pula ut kan ka balang ru kan punta ka kerteng ka im bahan Henry ka long ka ba yap ublay yukwa ya ka ka balang makan long ong ya ka tulong pa ka basaray kami kita ki basa ki basa yap no namanam sim kita ki jingle jong pa wala dap jama ek ma ublay jama ta de ka warning ka ublay ay ka balang service ba ka dan tang ka kerteng ka ba im ka de ka bala yap hande ka kerteng te ka im ha jingle jong ka bala yap lut mdani eno ka ba im ka Jingrwai mdan shu Kajing iyo turaim dan shu, kajing sirham dan shu, hey dan shu la immelan, la shu melan baik mesti ngalek jingaseng dan awan jingaseng, ngalek katung, ngalek kumtu, la melan. Nak lihat jalan la shu melan gani kabalang, kerteng dengan im kabalang. Ubulay kuat bangin syara ya la kajang im. Narang yung nong gibri ka syarai ka ka banjia ka Bible ka open hap ka jing pensyoy ilong gibri ka bangat ka jing pensyoy ki baharu ko ilong gibri ka bangat ki babun ki traps ki jong soitan namabalay bangin syarai la ka jong jing im gidan ka kerteng ka im Henry ki jing le baro ki la yap lut ublay ong to syarai nong pa ka syarai Penskam no iki basa yap no. Kidan ki jing im dongi ki basa yap no. Ki basa terkong no. Ki salong ki sieng ki ba terkong. Ki dan jing im syo ka kedak shaway ka kli shaway. Kaway ka sieng shaway. Kumaong o isik. Ki jing le baro ki la yap lut. Ki jing yung try ka la yap lut. Kajing sirham kala yap lut, ka lifestyle jongi kala pandok jongi baru kala yap lut. I kat bangi snowman, ile kat bangi snowman. I kwa banle ekatung ile bet ni kelwat ekakmat utran. Try ni mong try nganle emne kani, try nganle emne kani. Try kani kani kabadde ni emang nganle try. Nai ni direct ladi. Jadi balok bangi bakla kejeng kejongi. Nama bangi klang buat bahai utran. Iklan syarai ya laga jong kemensir. Mulai orang tu pun scam ni kita egi bahasa yap no. Tungin yet laga jong kejeng eman ka step. Tungin tau tarajur ya laga jong kejeng eman ka step atau ka standar kejongi ke yete ini eman ka standar kejong mulai. Hatu kita kijing lek jongi kinang dan ni embelat. Kibala yap no ngila do no eki bakodo na kajing em jongi. Kidan ki eki bala yap no na kajing em jongi ko ka ba LGM. Kublay kuwa bagi syarai. Kublay kuwa bagi penskam eki basa yap no. Nama kaktiin jong kublay ko ang bangam syam ni kita kijing lek jong pa bala dap jana ek mat kublay jong. Kijing lek jongi ki kram dap jana. Kalau beli pay usmosi uang ni kali beli bersuara i dengan katu mentah beli kalau le naga jongan lenti kalau ya naga jongan lenti ina duna babur kiliang naga jeng kejongi kata kali ke mau beli kuah ini bangin kalau bangut bangin syarai tiada beli ko ang lada nara pam syarai ngan wan ko menang tu ken ti panam ti pakan ko puan ngawan apa Utray usawan sa kajing kejongi. Para kata ba utray ruwat. Ruwan kumunong to o kajing kejongi ngimtip ka ay kabadya ya kajing kejongi. Usawan kumunong to. Ti nangtip akan kapuan ngawan hapa ka Bible ko ang. Akan ka step tungin pek sa utray. Kajing kejongi tungin yet ya na kajing yung ilong ka balang. Iya longkong kani ka balang Ephesus, yang ilongkong kani ka balang Sardis.
Kaba ublay usyam satia ki jingle jong ka kiba long kat kum kata ka mon ke jong blay kabalang lo di kaya ka di kabalang ka matla kam snow thu satya kam itu satya yala di bakalong ka bakum no nama baik kimat jong ka latap lagi kimat jong ka latap daga bil makam yo ru yala di hatu kalong ka bakum no kabalang lo di kaya kalong ka matla the Bible ko ngani na itu iki jinga jong pa long ka bakriat dan ne ka bashit ngada kwa dik ba long ka bakriat dan ne ka bashit ubrei kwa ingi bani long di bakriat dan ne ka bashit sngo bahasa tiya ban pe jani bani long di basa kriat ru shit ru asa prin ai pana ka shintur jonga kajing long ka de satia kajing long Kalau beli sngo bah ka jing im ka jong kadukhat ka bur ko ang nagapaong nga ka bariw ha bangalapin man spa bangan kondang ka jing ka duay ru ngila sngo biang lut kajing hikay ngila sngo biang lut tien jong beli ngila tiblo na du Genesis adu jing panpaw ngila tiblo baro ki doctrines ngila tiblo nga ka bariw beli ko nga ka bariw ha ngalapin man spa ngamdan jing ka du ru kelas ngo bakala biang janai kamdani esu ka jing ka du kala biang tip top na dong shadong lebo breu pe yu ong pam tip kama pai palong ka balanat ko ka ba jinjar sat ka ba duk ka ba matla ka ba lengku kata ka de khmat dong bre ka ba breu teu tara jone ka balang lodi kaya kelas ngo bakala biang na kli agajat re tien dong bre ko pa ka balanat pa ka ba jinjar sat pa ka ba duk pa ka ba matla pa ka ba lengku kata ka de ke jing long matla jong ka jing im kristan jongi pangila long ki matla na ma pangila snow biang na kli agajat rispa samla rispa bule chu jisu wong taray na dunay ayu Malatid lut iki hukum na dukli ru bijak ke ay bang aduna try ong dino ya kaspa jomi ay no ogi bedu ke ay bang ile ay bajing em jomi hatu ngilong kum niu samla berispa bangin aso biang julun na dukli ru bijak hatu bajing smo biang kala terekam ni em ya bajing em jomi nada kelas dang ban terekam kalau bajing ma ya ngilong kum kan ni bang lo dikaya bangala biang lo nakli akajat kumangam dan shu ublay kwa ay gajing im gajongi bangin yet man lakas ngi ublay kwa ini bangin ita bangin yet bangin thau tara juri ala gajong gajing im man lakas ngi lala thau tara juri kini ki bang thau tara juri gajing im gajongi man lakas ngi kumnong ilong ini ban thau tara jur lala ngin thau tara jur nginam smooth ho ya gajong gajing duna Nila do bunsian kapor bangin puli Bible ngim ken snap ngim dan por ban puli Bible ngim dan por ban ay sa utray kapor ka jongi nila klet e kapos ka boble la ay ni ke kapos boble wa ay ni boble wa ay ni kapos nakabenta bangin ang kinangyasa nakabenta ki way ki bejinja nakabenta ki bapak nakabenta ki beshitam bangin yen hakajaka kabangin di ban yen Hatu ngina ino ni emi kata ka pos, kata ka position. Kabaw bila yung la ay, wala pinshet, kata terpeng, kata yung la tungkam yang i, manginong kumto. Yang ngadan ngadi kanong hikay. Bangakwa, pangat pendep, janay, kata kakam hikay, jonga, nganam le kam kay, kata kakam hikay, jonga. Ngalik school ba, bro, sis nilem, ngan hikay ba. But, ngan ay jingken jo ubelero. Ya ka ay ka bangala le the best. Hagajing im jongi kum ki kun kristan lo ke pos o bleu ai ni bleu la pelong ki skem ki lendo akahima ka dong bleu hatu ngila give up ya kata ka pos ka gajing ya sai ngila give up no ya kata ka pos dong ulendo hagajing im jongi
Ngila kalian no ngila duai maluma. Kimen step duai si kentien barap kentien let ceki kam la jong baro si sila piang be. Dalawan jangit pun kam dan pon. Ban ai si kenta ar kenta ban syong ki kijat jong trai. Ngilong ki martha. Hake jing emen siem ke jongi. Makani galong basir kaya do kata kata bu trai wan jingo e ke jing em ke jongi. Dan yang ke jing seiso ke jing em ke jongi. Bible ko ang bara katana kam seiso un ngor no. Un kedia no ya kata kat un mo usapom no ya kata katana kam seiso un da wan jingo. Kasapoi ka po bu trai no wan jingo e ke jing em ke jongi. Hadong gino katana ka seiso ne. Lalagi mo ka tanan ka baseiso. Ngisa siya ketno. Asa bread na akading. Hatong isip perkan niya. Mela ka jong kajingin. Mangin poy. Hadong ka taga jana. Mangisa siya might no. Na maarbula. Wan pe chisiin doong danjing seiso. Wan pe asin doong danjing seiso. Nakasiin ka balay. Mau tunong sumabiso ang to apsua. Apsua. Sa sisnem. Ngan penbiang ngan sumarbha tik ay kabanjay ka jing im ka jongi larang imdan ka jing seiso ka jing im ka jongi nilasting ya ka jing im ka jongi ikran pendap ya ka taka pos ka bau blela ay ngi pendap tangi kampete ko kinando ki jong utra hatu pila klet ne em ya ka position ka jong pi pila klet ne em ya ka pos ka bau blela penko ya ka jing im ka jong pi Rengiya kung kita kibom dan jingke klik haga jing em ga jongi narangera iya no eka pos ka jongi kalong ka bas ngoma hadu kata-kata namar baka sapoy ka por ka jing bisar ka jong utray ya ka jing em ga jongi uglay mkwa sa tiyaban ponish yani uglay mkwa sa tiyay ni ba ule eke ba prince ngosi ya ka doon ulit ka jong uglay kwa ingi bangin yang halagi jong position tungin yet ang ka step ka ka position ka uglay ay nga sisihin ba pilapdeng yung turay ka jing em ka jong pi baro ngilong kilando ngilong kita kisiya makmat jong uglay hadong ipendep ni em ka takapos